Ka seng Western Youth Federation Central Body, kaba don ïa ka ophis treikam hapoh Nongstoiñ, West Khasi Hills District, ka la pynbna paidbah ba ka la pynthymmai noh ïa ka riti treikam ki jong ka, ha ryngkat ka jingpynkylla noh ïa ka motto na ka ban kyntiew ïa ka dong sepngi sha ka long shlur khlur ka ri. Bad kumjuh ka seng ka la pynkylla thymmai noh ruh ïa ka shap, logo bad ïa ka rong jong ka lama. Haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha ka janmiet jong ka sngi Palei ka 8 tarik u Nailar, u President jong ka seng WYF u samla Mawkordor Kharsyiemlieh, u la ong ba ka jingpynkylla noh ïa ka riti treikam jong ka seng ka dei namar ba ki dang don shibun ki jingbym biang bad ki riti treikam kiba la shna naduh ki por kiba mynshuwa. Shuh shuh u la ong ruh ba nalor ki jingpynthymmai noh ïa ki riti treikam, ka shap bad ïa ka lama, na ka liang jong ka seng ka dang don ruh ïa ki kam kiba sahteng naduh ka por ba la ïalam da u President barim, u Bah T S Shangrit, bad u Bah E K Kharsyntiew Secretary. Ïa ba ka seng, hapoh ka jingïalam jong u President ba thymmai bad Secretary, ki la pyrshang ruh ban bud dien ïa ki katto katne ki kam ba dang sahteng. WYF Central Body Headquarter hapoh Nongstoiñ, ngi la re-amend biang ïa kane ka constitution, ïa ba ka dep re-amend mynne ha ka 6 baje, da mynta ka sngi hi ha ka 8 tarik bnai August 2009. Bad ha kane constitution jong ka seng shibun ki don kiba ngi lah ban pynbha biang, namar ki ha ka por ba mynshuwa ki don ki katto katne kiba ki mat biang. Hynrei na ka liang ka jong ngi pat ngi la pynbiang biang mynta. Bad kumjuh ruh ngi la pynkylla noh ïa ka motto, namar ka motto mynshuwa ka dei kaba la ong ka ban kyntiew ïa ka dong sepngi. Te na ka liang ka jong ngi mynta ngi la ai noh da kaba long shlur khlur ka ri. Ka kyrteng jong kata ka motto ka dei long shlur khlur ka ri. Bad kumjuh ruh ngi la pynkylla ïa ka logo jong ka seng. Bad kumjuh ruh ngi la pynkylla noh ïa ka lama. Te kane ka dei ka memorandum ïa kaba la leit submit ha u 29 tarik u October 2013 ha i Minister ba don burom i Bah A L Hek, iba dei i Minister jong ka Health Department. Ïa kane ka memorandum ka dei halor ka blood bank, ïa kaba ka WYF ha u snem 2013 ka la dawa na ka sorkar ban wanrah noh ïa ka blood bank hapoh West Khasi Hills. Te na ka liang ka jong ngi, ngi sngew donbok ba ngi ïoh i Minister iba la kit khia lem na ka West Khasi Hills District bad khamtam na kane ka thaiñ ka jong ngi, ïa iba i la ai ïa kane ka blood bank, ym ba i shu kular da ka shyntur, hynrei ka kam i la leh. Ngi la leit dawa na u engineer ka PWD hapoh West Khasi Hills hangne hapoh Nongstoiñ, ba jong dei jong ka road. Te ngi la dawa ïa kane ban in repair noh ïa ki saw tylli ki surok kiba hap na Nongstoiñ sha Kynroh kaba dei 11 kilometer, na Nongstoiñ sha Rambrai kaba dei 20 kilometer, bad kumjuh kaba dei nangne napoh Veterinary shaduh sha Pyndengrei, kawei pat kaba dei hangne hapoh park, katu ba leit hapoh public school, kaba leit ruh shapoh KGP, ïa kaba kine ki surok ki la sniew bha. Te ngi sngewdonbok ba une u engineer jong ngi ruh u la kular, ba ong u kular da ka shyntur, hynrei mynta u la dep ban shna ïa ka estimate ka jong u. Te ngi la shu leit dang mynshisnem taïew ngi dang leit u engineer, te u la kular ba un pyndep noh ïa kine ki jingtrei, kine ki repairing surok.